shakhmat ngin nang ksoh shuh shuh kata ka jingïeit hapdeng jong ngi ki nongïalam bad ki nongshong jong ka Voice of the People Party. Khublei shibun. Ka jong ngi, ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi, shisha don ka jingsngewnoh mynsiem, don ka jingsngewdiaw. Teng teng nga ong shano ngin poi. Ym don jingkyrmen shuh. Hynrei nga ngeit ba kum ka jaitbynriew, ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat jong U Blei. U Blei ha ka ïa bad ka por kaba biang tam u sei ïa ka Voice of the People Party. Bad kaei kaba nga i ka long, kaei kaei kaba U Blei u leh, um ju bakla bad u leh ha ka por ka jong u hi. Ba ka por ka jong u ka long ka por kaba biang bad kaba janai tam. Bad uei ba lah ban mutdur ba kane ka MP election ngi don tang saw ngut ki MLA. Hynrei ngi la jop ha ki 32 tylli na ki 36 ki constituency. Hooid, ngim shym duna ruh wat ha ki saw tylli. Ka dang ka dei tang ka jingkhot ïa ngi ba ngi dang donkam ruh ban nang rung sha kito ruh. Ba nga ngeit na ki saw tylli ki constituency ba ngim shym lah ban poi sha ka thong. Ki ruh haba ki i ïa ngi, ngam artatien, kin ïa don bynta lang ha ki snem ki por ban wan ban ïa ïaid ryngkat ryngkat bad ngi. Paidbah ba ïeit, nga shu kwah ban ong tang kane kawei. Bad nga khot, bad nga kyntu ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïai pynkynmaw ïa ngi kane kawei ka jingshisha. Ba dei ha ka por kaba ngi sngew bym don jingkyrmen shuh, hynrei haba ngi dem ban duwai, ngan ong ïa phi, U Blei uba i ka dohnud ka jong ngi, U Blei u long U Blei uba jubab. Bad haba U Blei u jubab, ka jingjubab ka jong u ka long kaba wat ma ngi ki briew ruh ngim lah ban shemphang. Mano mariang ruh ka ud, kumba u paidbah ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki ud ki lynñiar hashwa ba ka VPP kam pat mih. Hynrei dei hadien ba ka VPP ka mih, nga i sa shisien pat ïa kata ka jingkyrmen jong ka lashai ka lashisngi. Khublei shibun sa shisien pat. U Blei un ïai kyrkhu, U Blei un nang pynshait bor ïa phi ba phin nang skhem ha kane ka lynti kaba phi la jied. Khublei shibun. Sngewbha ai khublei ruh ïa kito ki nongap pahara, ki kynthei, ki rangbah, ki khun samla shynrang kynthei, kiba naduh ka janmiet jong ka 19 tarik jong u bnai April, hadien ba ngi la dep ban pynkhoi uto u gudam, kine ki sawphew er, ngi dei ban ri kyndong ïa kawei pa kawei ka vote, 571,078 tylli ki vote. Bad kumta miet la bad sngi, ïa shong, ïa shah ïa ka khriat ka ler ka shit, bad kumta ter ter haduh ka step jong ka 4 tarik. Khublei shibun ïa phi baroh, ïa phi ki nongap pahara, ïa kito ki EVM ha ki strong room ha ki district baroh. Khublei shibun.